Khublei phi paralok parajor ba ju sngewtynnat ban sngap ki video ka channel. Te ïa kito kiba nang thymmai ruh nga kyrpad bad ban nud than ban ñiew uto subscribe button, phin ai kum ka jingkyrshan para Khasi. Te mynta ngin peit ïa ki program jingïalehkai World Cup ba ïadei mynta ka janmiet bad kumjuh ha ka por shiteng synñia bad lashai mynstep. Ka ri kaba ïalehkai u la Myanmar, kaba dei ka ri Spain, kan pynshah ïa ka Cape Verde ha ka por 9 shiteng janmiet. Baroh artylli team kiba don na ka group H. Te ïa une ba kham kyrshan ïa ka Spain ne kaba dei ka team na Dubai Europe katba ka Cape Verde kaba dei ka team na Africa. To ngin peit sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Belgium pynshah ïa ka Egypt, ban ïalehkai ha ka por 12 shiteng synñia. Ka Belgium kaba dei ka ri kaba ïalehkai u Kevin De Bruyne kaba don naduh ba Europe, katba ka Egypt kaba dei ka team kaba ïalehkai u Mohamed Salah kaba dei ka team naduh ba Africa. Te ïa une ba kham kyrshan hapdeng artylli kine ki team kiba don ha ka group G, ba kham kyrshan ïa ka Belgium lane ba kham kyrshan ïa ka Egypt. Sa kawei pat ka jingïalehkai kata ka dei hapdeng ka Saudi Arabia pynshah ïa ka Uruguay ha ka por 3 shiteng lashai mynstep ban ïalehkai ïa kane ka jingïalehkai. Ka Saudi Arabia kaba dei ka team kaba don naduh ba Asia, katba ka Uruguay ka dei ka team kaba don naduh ba South America. Te ïa une ba kham kyrshan hapdeng artylli kine ki team kiba don ha ka group H, ka Saudi Arabia lane ka Uruguay. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Iran pynshah ïa ka New Zealand. Ka Iran kaba dei ka team kaba don naduh ba Asia, katba ka New Zealand kaba dei ka team kaba don naduh ba Oceania. Baroh artylli kine ki team ïalehkai ha ka por lashai mynstep ha ka por 6 shiteng. Te kine ki team kiba don na ka group G, ïa une ba kham kyrshan hapdeng kine, ba kham kyrshan ïa ka Iran lane ka New Zealand. Te sa ai ki jingtip jong phi lyngba ki comments. Lada don hapdeng jong phi kiba kwah ban peit link, ban peit free ïa ka jingïalehkai, lym don jingsiew ei ei, te phi lah beit shu contact ïa uto ki number phi ïoh ba phi ïoh ïa screen. Te kumta hi, khublei shibun.